U don uwei u ex MLA jong ka Mawlai, u la maham tyngeh te ïa ngi mynta. Ngam tip lada ka ban synjor ka jingngeit te, ngam tip ka long kumno, hynrei nga te ngam nym pynsngap. U la maham u wat jingpyndonkam dkhot kaba bah shuh nangne sha dkhot ha jingïalang election. Nga te lada u nongkyrshan la jong u wan 10,000 ha ïing u nongbah Ardent nangne shakhmat, wat ju pule kot bah shuh, wat ju duwai shuh, nga ong bha ba rem bha ban ïaleh election ngan duwai beit, ngan pule kot bah. Dei ne ym dei? Oh, kaba ma, ngi la ïoh kita ki nongïalam kiba ïa ka kam shakri paidbah ki pynlong ka kam shimet. Hana balei ban pyndonkam dkhot kot bah ban myntoi shimet? Ngi kane ka kam kam dei ba ngin myntoi shimet. Ngi mih ban shakri u paidbah. Balei nga lap ka buit jingki mynta paw pyrthei ba ka kam shakri ka dei ka kam shakri shimet mo? Kine ki la long thik kum uto u nongtuh bym don ba beh ma sngi pule la phet la ka phet hi. Khlem don ba kylli ki la ïa phla hi ba pleng ka kam ban long MLA, MP, MDC ka dei ka kam shimet. Ha ngi kane kam dei ka kam shimet. Ka dei ka kam shakri paidbah, ngi hap ban duwai mynstep, ngi hap ban duwai mynmiet, ngi hap ban duwai ki por baroh ba U Blei un ai ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur bad ka nongrim kaba beit ba ngi lah ban ïeng skhem, ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew, ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngi kwah. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Sei ki dkhot kot bah namar balei? Ba ka ïahap bad ka nongrim kaba ngi kwah ban wanrah ïa ka nongrim Blei. Namar ngi tip ba baroh hapdeng jong ngi, ngi tip ba ki dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Don hapdeng jong phi uba ong em, Blei kham thaw ïa nga, nga mih hi na tai trai sih. Ban trai. Ban. Ban. Ngi ngeit ba baroh ngi dei ki nongthaw, ki dei ki jingthaw kiba kordor U Blei. U Blei u la pynlong ïa ka pyrthei ba ki dei baroh kiba ki khmat jong ngi ki lah bad ngi. Wat ïa kaba ki khmat jong ngi kim lah bad ngi, ki dei kiba U Blei u la pynlong. U la thaw kyrpang ïa nga bad ïa phi ba ngin kup ïa ka dur ka jong U Blei, ba ngin don ha kane ka pyrthei. U la buh ruh ïa ka bynta ïa ngi ba ngin synshar ïa kiei kiei baroh. O, ngi tip ba ngi long ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. U buh beit ruh ïa kata ka synshar ka khadar ba ka dei ban long kaba khuid, kaba dei ban long kaba hok ha khmat u khun bynriew. Namar kata ngi kwah kein ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid da kata ka nongrim Blei, da kaba ngi sot na ka ktien, na ka Baibl. Don kiba ngeit ïa ka Baibl ki ong ka dei ka Baibl, don kiba ngeit ïa ka Baibl ki ong ka dei ka kot babha. Dei ka babha. Ym dei kaba sniew. Ym pat don uba ong ba ka Baibl ka dei ka kot ba sniew. Ngeit u ong ka dei ka kot babha. Te na kata ka kot babha, na ka Baibl, ngi sot ïa ki jingthoh kiba kordor kiba ïadei bad kane ka synshar ka khadar kaba U Blei u kwah, kaba kumno kata ka synshar ka khadar. Namar ha ngi kane ka dei ka kam kaba kyntang, ngim lah ban thok ïa phi, ngim lah ban pynbieit, namar ym dei ba ngi tieng ïa phi paidbah. Ngi tieng ïa utei uba i don ka dohnud ka mynsiem uba lah ban pynpat. Ka dei kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kaba ngi ong em, ngin pyrshang ban wanrah ïa ka nongrim Blei. Namar ngi la ngeit, ngi la ïasngewthuh jingmut kum ki nongïalam. Ngi hap ne em baroh ngi ong em, ka dei tang ka dei ka nongrim kaba lah ban weng ïa ka jingduk, kan weng ïa ka bamsap, kan weng ïa ka jingleh shiliang. Namar ngi la dep ban pynbna ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba dei ka nongrim Blei. U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Shah ïa nga ba ngan sot, wat lada don ba maham ruh ngam tieng. Ngan sot na ka Baibl, na ka kitab jong ka Deuteronomi ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20. Hangto ka ong kumno, U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar haba me shong ha ka khet ban bishar. Lada wan ki khun ki hajar ki jong me ban ud ha khmat jong me, hapdeng ba duk, ba riewspah, uba khlaiñ, uba tlot, uba stad, uba duna jingstad, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Kata ka dei U Blei u kwah ba kan don ha ki shnong ki thaw, ha ki eit ki hima, ha ka jylla bad ka ri bad kylleng ki ri jong ka. Nangta u ong, me wat ñiew shiliang khmat lada wan uba duk, uba riewspah, uba khlaiñ, uba tlot, uba stad, uba duna jingstad, mem dei ban ñiew shiliang khmat. Me dei ban bishar hok, me dei ban leh hok. Bad me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah ruh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong ka hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok men shakri. Kata ka dei kaba ngi thrang kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar ha kane ka jylla Meghalaya bad ba kiwei ki jylla jong ka ri India. kaba bud, ngin ïa bud nuksa lem, ngi kwah ban long ki nongmuna kiba bha. Ym dei kumba long mynta, la pynjah burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da kata ka jingsynshar bym beit bym biang ha kine ki 50, 50 tylli ki snem.